Ka EF na nam sub sentar nong juri ngala trai la pli la post name ka ne sub sentar ngala trai kumba post name hi nong ta nga pa ya ki ar poi tili kisnong te ga jing sem jing jongi hakane wan ban pej ban yuk jat hi hakane ka sub center nak banta ka jing jong ti pajba te habang ilap hakane ka si ba sibun ki ba yahap sepang kane ka surok sepang ki pajba sibun ki hadu ar puwei sinong ki bawan hakane ka sub center kinong pangro kibun ki ba armed kibun ki kena ki bawan sim dawai man kasngi kibun ande ha kajing bom don jong kane ka surok ni kaseng lalap sibun ki bom